Ba nyngkong ba ngi ïoh dei 10 vote. Na kitu ki 10 vote ngi ïoh sa kitu ki saw vote. Nangtei na Lumpyngngad. Sa iwei nangne Langkhra. Kita dei kim dei, dei kiba shu ïa bit, ym dei ïa kiba leit shapoh ïa u. Dei ka la long 17. Te ngi ïoh sa kitu lai. 18, sa kine san. Kitu 10 te ki don la ka jong ka jong, Pynthor Ukhrah, tu Lachumiere, kita ki Upper Mawprem. Mo, kata ka Lumpyngngad. Longding. Iwei na Laitkor ba ïoh mynta, ba dei na ine Laitkor ba ïoh sa tu san. Ka dang lam na. Tu Longding 10 ki dei kitu kiba leit direct ban sa ka jingïaid. Kitu mar sa sdang. Mar sa sdang, mar sa leh contact tracing, ngi test, ngi ïoh kitu 10. Te kine kiwei pat ki dei ba shu ïa bit. Kine ba dei ki high risk contact kitu. Te mynta u don uba long u dei low risk contact. Mo, une uwei dei high risk contact, une uwei ni ba bud ine ba dei low risk contact. Une u high risk contact u long positive, une low risk u long high risk. Te kine sa ki high risk ki don sa kine ki low risk, kata ba wan ter ter ka eh ba ïa ngi dei nangta. Tang ba phin ong ïa nga, ai ïa nga ka ngut ba ki long ba ai mynta mynta ka nym lah. Tang ba ong ba nga mynta kata ni nga dang ïoh kata nga lah ban ai. Dei ban ong ka ngut exactly te nga nym lah.